Rainbow of Sound Music Academy kepada Hakishnong Maubri Ribhoi District, a music school kepada Jupelong, Shisian Shitiau Little Flower Higher Secondary School Maubri. Hakasngi sajan adu Shpaubaje main step adu Saubaje Janmir. Kepada yang sumpai pi barok ki kena ki menadu nyau senam seneng ki samla ya piru barok kilong kemilong kepa ki bakwa banyo jingi kai jingnang syapang ke music. Hakane ke music school don keyboard ki jingi kai kum ki gitar, keyboard, duitara, ke bom, ke sing, ke drum, Indian vocal, western vocal but Khasi vocal. Kane ke music school ke Jupanya ki street performance bagi concert aman lau senam kum kedak ajing seluruh ki kena ki bawan pulih hakane ke music school ti parlok baro wan nomor selam wan ban syem ke admission hakane music school. Henyo Trap Integrate Territorial Organization kala led banikendu ya UCM ka KHADC uba Shembor Lang Renja ban airu da ka dorkas ban pen ngeu shau ban pen kubor biang ya ki rang ba shnong ban pen janai no ya ki an ki kanun ban weng no ya ki jerwet ki jerwan ka hito hapo ka jingelam u president uba denbok dekhar kala yakindu ya UCM ha ka nyeu terik ulber an hajar arsan bat ha ka dorkas pala IT shau CM kala ong ba ki don kita ki an te mraw ya ki sim ki rang ba shnong panna kaliang UCM ula jubab ba ka council kan sa shim khia ban pen bed ya kani ha ka ju ka por ru ka sora circle kala kendu ya UEM khayi ba Winston Tony Lingdo ban pen tip shau ba ki la don ki barri bat barjala hamajai ki ba yo ban shalan mar bala ajing mudru badai ban ailat ya ki trairi bat penduno ya ki license khayi sha ki barri ne barjala abi ade bat koi ka mat ta ka long ba kajinga dai ba ka ne ka trading license po majai kemado mtai ga ngina kalang sengila alap bon kini ki kali ki dekhar ki supply march po Bangladesh bon nak ki kimdon ne ka trading license ta mtai mai kendo iba instant yong ba kalian jo ikin sampai ke gila pen le tang ba kulanti hi charai le ai bedon kam ki ba ya dai ba te stian mara imle ai kalong ba buan dikasih kinsa long kinsa du gara-gara kan ka Bangladesh thi chaw jai bat ni la oro ya iba ba impact kita sini ba dia dai ba kenu ka kam pada dang la kasih ndai cuma ate international dokar bai bana ban ayu kasih kita sini tabat dala gamlek ni skmat te ka kam te nang jemi itu cara ngin hap hiar site ni la ikan nang belek kenu tabangin tahing nang apswa kenu ka nang yang jong konsep lek ada kata pun sampai su bendak no kini ka long ka ban yesai susu kini ka jing ujor ka dai halor kini ki import export kini kita ka jing khayi yo motion babon ki khasi bat ki non khasi ru ki ba export yo motion sha Bangladesh ling ba ka majai ke ka hadin ka jing ujor jong ki nong song snong bat ki ba khayi sto kam tam ne ki paradok parasnan gitu khot jongi fo sora circle tena pedeng na jongka sora circle ru ilawan sya ka central body ki pensmo ini ne kaliang ke jongi hadin bengilai yong bat ki ilai kendo ber kitu ki ba na stay ki be tre te ngi pensmo shu em jongka trade ba bon ki kali ki bamde jongi khasi ki khai motion chatai haba ki khai motion ubadang dei nong wei la new tau non tribal uban kam ya ka trading license kumba PE menta babun teli ki trok ki bayat chatai ki deibe ki jong non khasi lani u ta non tribal haba non tribal ulai tengi penso ne ba de ban check de ban pengor ki de ban don de ki kot kisla ba ki de ban don ni ka trading license haba pha yum motion chatai sha bari ya tang ko bat no na juni shopo nanti singkeng haba ya de ban check trading license yo pi ong bat ba dia ke kini ke jakpo andri ke ba ki de ban le de klenti ka badai ngi ngelong kum ka jingsneng ke yapi te lada phiat tambat nakalian jong ka sora circle ba hagajing don rengkat jongi ngen kendang lut ke de but ngen selej ru ban ye kendo bat ka custom haba ya de bat kini ka motion bat namar bniyo ke jing ujor ba don ruki kali ki ba let supply yo motion claim ke LC kata ka bamla ban knya te ngi ngin saya ikut den ni kene ka kam bat ngin sele na wood bat ngin sa jat kelenti kat kum ka aj pat ngin rat deng khong ye kan ka jing wan khayi mi mender klem de sewi ka khajana habo ka
beri nyok tu ai tai lesi bon seja Hak bade bat au si am mat peluna ban ai terling sen ki bar jalai sok no lo kata am ngeling ga ya kata ya kumba hakani ke jing tho ru ling ba jong ko sol asal ngil ada keren sai ke kam hi ke balala do parado prasnam jungi kemut don kam shu ban ai kata ka terling license kata le ke bolong hakmat wat ndai tang nangi wat ka dang shan rong lai i ling ba gelap tai ko bot CM jong ke CDC la ai ko commitment và kinh tế là cắm hà ban ai ya kata ka terling license shiki non traga